Kani ka Akashwani Shillong ka khubor ban puli daw Elma Arwar. Kimat bakong san jong ka khubor menta ka sep ka Sautarik unay lar kilong. Penpau ka Presiden jong kari ka Draupadi Murmu baki buriyo ki bomdon ya ka board jingyo i kim don kam ya ka jingle SNA Henry ki don ya ka benta baki nyahap ka dan lang la ka long ha ka liang ka puli ka puthi ni ha ka liang ka wat kam wat jam. Pentip Menteri Sarkar Padang beripe yaknat Road and Transport Unitin Gatkari bagi Sarkar kadep menchina hadu prahajar praspa khat khandai kilometer ki National Highway ni sorok ba ha ka than chitai lamingi jongkari ha kini khandai snam baladem Play Menteri Ramba Kajala uken rat ke sangma ya ka Meghalaya State Education Commission hinan kesngi bat lay al dolkhas ka Jaintia Student Union ya ka kong amperin lingdo ban pinsngau ya Sarkar Jala halor ki jing e ha block 1 bat ban bu MPSC Exam Center hajuai ka khubor ka bapnya ka Presiden Jonggari ka Draupadi Murmu kalau ong baki beriyo ki bomdan ya ka borjing yoi kimdan kam ya ka jingle SNA Henry ki don ya ka benta baki hab kerdan lang la ka long ha ka liang ka puli ka puthi ni ha ka liang ka wat kam wat jam ka jongki haba ai jingkran ha ka jingrakhe ya ka Jubilee Siar jong ka National Federation of the Blind kablalong hanong ba New Delhi hinan kesngi ka Draupadi Murmu ka layetho ba ka sarkar ka lay ya bun ki kam na ka benta ban pun kubor ya ki tu ki beriyo ki badan jingduna ha ki lekhot met ki jongki kani ka Presiden jongkari kalau ongru ban ai buro mi ki bri ki badan jing duna ha ki khot met ka de ka jing khli jong man na ka wei pa ka wei ka imlang ka salang ka Draupadi Murmu kalau ongru ba kini ki bri ki badan jing duna ha ki khot met ki de ru ban don ya ka jinang jing start ki papaka ki kam ki jam ki babyang lembet ki wei ki jing mentoy ki ba ki wei ki yo bat ka jing im ka basingan bat ka babaham Menteri Katnat Sarkar Padang beripe ya Katnat Road and Transport Unitin Gatkari ula pentip bag Sarkar Padang lemba Katnat Road and Transport keladap penchna hadu prahajar praspa khat khandai kilometer ki National Highways ne ki srok ba hakathan setai lamingi ha ki ne ki khandai snem ki bladem haba jubab haluk sabah hen kisni ugatkari ulayethu ba hadu usnem 8000 saw hadu 1000 khatlai katnat Road and Transport kadap shna hadu 8000 nyospa khandai pusan kilometer ki National Highway ni sorok ba ha ka than shatai lamingi jongkari une Menteri Katnat Road and Transport jongkari ulai thuru ba ka Sarkar Padang kala simkhya ban penslur ba ban penkiu ya ki Green Highway sakari ugat kari ulai thuru baladon hadu South Pa Lifeline ki Amrit Sarovas ki balashna haringkat lang ba ki National Highways hakari ki stakeholders prepare kari boy district hin kesngi kilathaw ka forum banyakran ya bon kimat ki bakin thop nalu kimat jong ka district ka jela bat kathan kani ka forum bakin thop ya ki stakeholders prepare ki bakin thop nalu ki nongelam nyam ki nongelam seng balang ki nongelam jong ki senglong kumi ki riboy dorbar ki sinjuk ki rang basnong ki nong pathai khubhon riboy lembat boro ki MLA na riboy district ya kani ka jingelang balapnya da UMLA ka nongpo constituency uba miral bons im kleyakran ya bon kimat bat kumjuru ya ka jinglong jingman jong ka jela lembat ka jela Manipur kiwei ki ba ajingkran ha kani ka jingelang kila penpau ba ka forum ka reban pet ya ka roy ka par ka border issue ka influx bat ka jing songsuk songsingan ha kani ka jingelang larai ba ya ka keteng jong ka forum on sa ai hadin han re ya ka bamenta shwa kani ka forum kan pet ya ka jing songsuk songsingan bat ka jing singan jong ki khilung khna bat ki kinthei ka kinhun jong ka Meghalaya Forest Department lembat ki khot jong ka Khasi Student Union hin ka sni ka let jurip ya ka Mahadev Khola Temple Complex sa Shillong laban ko ba ka seng KSU hakini hindiat sni baladem kala ujor siya ka office jong division of Forest Officer jong ka East Khasi District ban mudui persya ya ka jing sabian jong ki katukat ni ki breu Mahadev Khola ka seng KSU kala mudui ru bakalalap bakidan hadu laipo ni sapot li ki yeng lembat ki dukan ki ba dei jong ki bajela ki ba wan sabian ha ka te ka jaka klem ki kot kislam ka seng KSU ka kadawru bakatnat klau haus nam khat khandai spa apulai kala ajing bet ban thau tangya ka jaka mani blei thau Hindu Mahadev Khola om ban pelong jakasa ne teisnong te thau ha ka ne ka jaka Haswa bakari kan pelat ya ka intensified mission Indradhanush ne ka IMI 5.0 ha ka nyotarik menta ubnai katna ka koi ka khia jong ka Sarkar Jala limba ka National Health Mission hin ka sngi ka lapnlong ya ka state sensitizing workshop na ka benda ki nong pathai khubor halor ka intensified mission Indradhanush 5.0 ha shlong klom kani ka workshop ka de halor ka immunization program ha ka ba on sopalong ya ki special immunization session kani ka intensified mission Indradhanush 5.0 kadai ka balabuk lang
Habaro ki benda jong kari khana bakila ban poilot shabaro ki khilong ki khana lembat kilong ki me ki ba armet ki bombat ap ai ki inject ni ki badang dep tang siteng kane ke intensified mission intradonush kanya hado laiwat habaro ki jilla jong kari kane ke dei ka Akashwani Shillong ka bolam shapi ya ka khubor Menteri Rang Baga Jilla ukonrat ke sangma hin kasni ulapli ya ka MSEC ne ka Meghalaya State Education Commission ha office rekam jong ka embus ka badon halowa la shumiam ha ka jingdon ringkat Menteri katna puli puthi jong ka Jilla urakam e sangma lembat ki khot jong ka commission haba ajing klan ha ne jingelang ukonrat ke sangma ulapan pau ya bun ki jing e balaya kendu da katna puli puthi jong ka Jilla lembat ka jington ktilang jong baro kitu ki bayadan benta ha ka ne ka kam so uni Menteri Rang Baga Jilla ulapan pau ru ba ka ne ka commission kadai ban pe ya kum gini ki jing e ki ba katna puli puthi kaya kendu bat banten bahapat ya ka ha ka joko por ukonat ke sama ula yesim daru ha ka jingelang ke baningkong e jong ke khot ko commission bat ula aimen sim ru yaki bakinya trelang kum ka kenhun ban wanra ya uso jong ke jingkala bat ke jingjob Kedekot jong ke JSU ne ke Jantia Students Union hin ke sengi kelai kendu ya ke Menteri jong Sarkar Jilla ka kong amperin lingdo ban aya ke dolkas habaya dei ba ke jing e ka ki kendu ha blok 1 khamtam na ke jingsha penwit baman na kapor haki karbi jong ke Jilla Assam ha ke ne ke dolkas ke JSU ka lakpen pau ya bon kimat sa ke Sarkar Jilla ban pentikna ya ke jing song singan jong kipat kasim bat Jantia ha blok 1 ka JSU ka lakpen turu ya ke Sarkar Jilla ba ke dei banyak ren bat ka Assam ban wanra ya ka jing song suk song singan ha blok 1 ha ka jo ka pol ka JSU ka la airu ya ka dorkhas ha ka kong amperin lingdo ha ka bayade ban bu ya ka center na ka benta ka MPSC exam ha jowai ha ka ba ya ka nik center la shukhang no khlem da tip ya ka daw shushu ka seng ka la kentu ya ka Sarkar Jilla ba ka de ban simkhia mardor halor ka ni ka kam namal ka jingdon ka MPSC center ha jowai ka yarap shibun ya ki samla wat kam wat jam jong ka ni ka than ka khusnam ban ainam ya ka jing tibit ha ka shet jingbam jingdi bat ka akos ram bam samdi balatip kum ka India's most prominent food and hospitality awards arhajar arpulai la sam sapalat sa hongut ki riu tibet ha ka shet katiu bat ka jingnang ban burom ya ki para beriu halang kislam aibam ID ya kani ka khusnam la ainam da ka merit award market research private limited sabaro ki riu tibet bala sajit kerpang ha ka kam shet kamtiu kam pendiang bam pinbyang di bat ba nang man burom ya kinong bam nong di nakathan siya tay lamingi kari India layo tang atli ki Jilla bat kita kilong ki Jilla Assam bat Meghalaya ki bakan thop ya ka IT belti tratura na Shillong bat ka Korika restoran na gauti ukong san ha kani ka rong kataw uday unong siyat bapaw nam tam kari India u Sanjeev Kapoor balay don kat ru ki kendem kilendan na kislem sinajing bam jingdi ka bakong san jong kari India ya kini khusnam na jit kerpang halor ka jing tibet bansyat bantiu babang basingam kabam kadi bakhot basuba bapana ban kring ya kibriu da ka akor ka burom bat kiwei ki jing tibet kerpang ha kaliang ka jing ade bat kadi ya ki jing bam jingdi ka khusnam kum ka basan bam ka babyang tam na Jilla lah pediang da uba balawan pun scam shooting bajusin kum uba richi na ka benda ka basa IT belti teratura na khandailat Shillong hanong ba Delhi ka jingila kai football ka barimtam ha ka doba Asia ka balatip kum ka Duran Cup ka lasdang hinin kesngi kani ka limpung yela kai ka badon halo South Light League jingila kai bat on pinyela kai South League jaka jong ka Assam bat West Bengal ki bakenthop ru ha gauti ko ka garal bat Kolkata kani ka Duran Cup ka bamenta usnam ka don up South League ki team ki bakenthop ya ki team naka Indian Super League I League bat naki Armed Forces ha kani ka snam ka bamenta ki Army team ki bana Nepal bat na Bangladesh ki don lang ha kani ka limpung yela kai football ha ka jingila ka ka baningkong du jong ka Duran Cup ka balong hinin kasngi ka Mohan Bagan Super Giant ka laban pelim no ya ka Bangladesh Army football team dasaw gol lanon kato ka khubor kalakut ka bawan chapi nak studio jong ka Akashwani Shillong bat sakindiat pon se so bat ka Delhi station na ka benda ka khubor haktin hindi bat bot pat sa khubor haktin pareng kani ka dei ka Akashwani Shillong